kaban ko nga asngaw yung kaban aingu yung blade track ndat ubalay ngi kemet kabasat kabaklan but ngasoy kaban ai kublay ru ya pi we pe we ki vivar ki jonga ki basat page ki video ki jonga na kapor sa kapor ki kapang ka mga kwa banuan ra ka kapor kalong sapang gajing songkha sangman sapang gajing songkha sungman kata gajing sungkha sungman kadi ke balabu kepang da ublay nadu gipor jung adam bagaim ublay ula thau yau adam bau adam utli ukenja umdon lok umdon jor banya keren banya tu kana kumta kat bau adam udang yothia blay usai jar naga singkrung jong adam ban thau ya kaim bakalong ka tengah nga jemu di ka jing songkha songman ka dei ka jing songkha ka balabu kerpang dau blay ngimla banlen ya kata bat ya ka ni ka jing songkha songman mangi ki briupat ngi pen kelaya ka mar kompong ka jing bubet ka jong blay yagi kun ki kti ki bangi ngiyo ki dei ki jing ai special gift ki jong blay kani ka gift ka ba ompat judon mana ban ai gift ye pi kat kani ka gift ka ba ublay ai te nomor ta ka daw te tiga phang ka mga kwa ban wan ra ka ka por ki briu ki ong lait na ki ba ya tho mo ki ba ya tho ki ya ja kumai te ki briu ki ba klem ya tho ki ba hap ki ba songkha hap ki ba saya hap mo ki ong ba ka jing songkha ka de ka jing accident dai ki ong ka jing kha ka long ka jing songkha ka de ka jing accident ti kum no ken ka accident kum no ken ka ta ka jing songkha songman ka accident ngangam ngai pi bun ki briu ki parlok jonga ki atu khana nga ki keren sepang kata ka jing songkha songman keo accident usenrang ula terwaya ka kenthei kala sngo ya dei kala sngo ya habdur kala sngo ya habjimut ka priang yo senrang ti kila ya lang samla kila ya lang gatu kan ne por pat kila sai jakai bakam kenja kia keren kia peliu jingi iwe te onda kila ya peliu jingi dang tapat kila ya kum tam kti tam kejat te onda kila tam kejat pat kiong bakala kila ya dep ban ya rai ban ya penbek kakam argot kakam songkha cari jaka bari pat kiong bakala onda ka kenthei kala armet te la de kapor ban yesong te kiong accident kajing accident merat ayu kata haba subuh medal ada accident de ban mansau bro orgo dam te bali pat mansau tanga ke temer wai atau kata ka de accident kita ki bro kilong tang kita kinia ki basu thau ki ba bun ki jikim jigi briu ki bangi kinia ki basu thau ban pelajan hau omdon da giwi pat ki ketin ki ong ondala ka kethei kala armet ki ong bakla kiong accident haji sya accident dei ban mansau berorgo dem dei ban ya at dur at khamat berorgo dem te kam pat at silang ta kete tamar ba kawai ka kali ke ba pisau kabom lalong kane te kumtang ong yepi parlok be je ka jing songkha hi ka de kata ka balabu be jule barbor ki briu bale ki ong bakla bale ki ong accident kita ki barok ki de tang kita ki nia shu thau ki pelajan hau kia kilong tang kita ki briu ki ba tamsnen ya ki kentin ki ba ime ipa ilasnen ila kraw yangi baik kun le tipsi le kumne kumtai la shai la yesi ndayo lok ya tho apapun balang ru em ya tho pada jing jar arngot tenda de pan ya kumni tupat om bakala
Regi parlop i jonga kata ka ketin ga banga keren kamde ga banga keren kai mo kamde ga banga that kalam ko real dei kade kamde ga banga that hi ga jaj bedrewi hande kade ga jincisha hagi ni gisgi jingi menta ki babun ki brio ki chat penlong kam kai ya ka baka ka bau boleh ulabu renti ya kumta na kentu ya ki brio ki ba dang soti ya ki brio ki ba dang samla la kan ne senrang ne dengan kentu ya ki ba to ai ba to tip ba ka jingsong kurim ka de ka bala bubek da boleh te kumta habada bubek you boleh te ngimde re banong banya bakla ngimde re banong ban accident ka jingya kentu kurim ka ta ka jing ka bala bubek you boleh ngi hab ban kentu kurim hagi yung mane ha khmat ki babun ki balang ha din kata pila banle ek kam ek bro khnang ba ublei un kur khu do ya ka long ying ka long sem ka jengpi tangin ing tin ki ba kniat ki jonga ka por kublei shibon